ki khana school jong ki South Lake School ki badan po River District haka atman tarik uya yang araja pulai le si kla yo ya ke jingwan jingo je kiseng bhalang ka bakham phla bat ka bakham juja ko menoru ki khana school joga Saint Francis Umbir anta khana school joga Krumding yai Umbir na school joga MECL Omyam bat kamjur khana school jang ka menkan bat ki gwe de school haka atman tarik mata bana ikla yo ya ke jingwan jingo de kinungelam jongka seng hitu River District apo jaka jingelam jong operation jangka uba ban khanayor ngkat kajidan langru ki pat kit khot jaka isi kita uba keni nongrum uba abo nongrum uba albels kersain ba munshai maring bat kumjuru ki de kit khot jongka seng kani ka jingne jingo kit khot jangka hitu ya ke khana school kalong ai masim yaki mat khamtam e ba kin don kam masim yale khamtam e habo kom kini ki pod ba hakari ka jala meklia hakap ki babun ki officer rangba jongka jala ki de ki brio ki mana bar jala haba keren ai masim ki khana school ki nangelam jaga sengkela kentu yaki bakin long ki batre sitam ki dan kam masim yakun khnang bakin long he long han ken bat ki kam IAS ba ki ki kam officer ki bahe man punya hi ya ka sarkar jala le jong da ka ba kimde ban ai la ki brio ki mana bar man long he long han hang ni bakata kalong da ki baki trestam ki minot aki school ki jongki kam tai ba puli ki keran ki bakham jero khnang bakla ban long ki bar sinsyari ki bapnya ki kam ki jam jong ka sarkar jala What em mình bukan thăm cái bang adam ban on menta ka dei ba pinsiam me kata ka kabu pinsiam me kata ka ka ba ime ipai ai shapi kum kala ban ba pin pule ba pin pai shaki higher study khnang ba pin la ban bu ya ka competition hapreng jong pi ba ki wei pat ki brio ki banabal te kum bangi I menta ma ha ki jel ha ka jela ka jungi buni naki lakam sensyar na ne buni ha ki department ki bahe labat daki officers ki ba deipat naki we ki jelama kai kada ko bala tulong kumta kalong ba ladang ipet ya ka education level jong ki samla ka jungi kimpat ya ringkat hanuru bat kita ki brio ki ba nabat te sakawairu ngashkwa ban peni example ba mentar wat hatam riboiru wat udisi udai do brio banabar te nakaliang jongi ngikwa ban yi ba nakani ka kelas haka wekas ni nginyo ya kita ki officer baper let's say dan nak tangjo ki bakwa banlong nong yalam hendrei haba pitep ya ki an ki kanun kalong ka bansuk ya pi ban yale lada kinu ki an ki bakta ya gajal banriu kinwan pi la I ban khang ya ki mo te sakawai pat ka bangakwa banong kalong ba menta hawat ni dan mo ya kita ki minister ki nong yalam ki jongi hendrei ki long ki bom ngalak benong ki bompat dah tip kata-kata kaan ki happen up ya kata ka advice na ki way pat ki officer la benong kum kita ki IAS officer kum tangan chu example lepi hakani ka setiap jongi yo lakam sensyar buni babat da kita ki langut ki IAS officer kum Ramesh Kumar batu Sempat Kumar te kini ki minister jungi haba ki mut panle ya kai ki don kam ya kata tela da ni hi kitra jela nila ban poi ha kata ka kerdan kaba kita ki we ki banabar kila nganget bangi rukum kisang balang minum don kam si ban mi madan minum don kam su ban ra slogan di baper ki ban persya ya ka sarkar nganget ba ngani syakmat anda labuni uban lepoi sya kata ka thom kinong dam siru kisang balang nganget ba kanlong kumta te ka bangidon menta kalong tang katahi ban ai msi mepi ba haba pidan ya ka jingtu trestom wala kalong hakanu doru tang kini kikintien kublesh bun kublesh ya jarni